Roy try. Ngai ngo you try kani singi bingi yo ban biang shakayeng ke jong feeling ba kani program jong portnet. Mangi ko an priang subhai fi baro ki nong pe kani singi. Haga kerteng ba tiang tam ke jong Jesus Christ belong nong penim jingi. Mangi so comment shisha kani singi hey bingi yo ban sakhi hey bingi yo ban ply kani khtin ke jong blay. Ba ke e ba kwa ban kran kani singi kani na gospel ke jong Matthias na nong ba pra de khot ban kong ba ar ba lai. Hey bingi la ban sham hang ne mo Jesus pun khu yo ni wo pang nyang thole. Ba khtin ke jong blay ka kran kom ne. Dia habau lawan hiar no lum kipat ba babun kilaya bodiu hakmiru bapang niang tholi ulawan bar ulamani demiu udaong kokrat la de memon melaban pen khod yanga u jisu tu lak khnia la kiti bar ulak tayu udaong ngamon te men long khod kumni ru la pen khod yu nakata ga jingpang niang tholi jong ban ngi i hang ne ba kumno kani ka sedang ka bible ko ang ba ti habau lawan hiar na ulum But kani ka sien kabau Jisu ulawan ban ai ka ka jingkai halor jong ulum. Habangi pai ka Bible ngipet na ka gospel ka jong Matthias no basan nre nyaw ka kren bau Jisu hikai ya kita ki jingkai ki babun halor jong ulum ka jingkai spang kata ka jingsuk ka basisha ka jingkai spang ka jingduai ka jingkai spang ka jing ai isnai ka jingkai spang mangilong ta ka jingsha bingilong ta ka mlu hakani ka perthai but they hakani ka por ba uni ubreu ulawan hau Jisu. Ba hakapo bo Jisu ulahiar na uni ulum babun ru kipat ba kia bodiu. Nganget uni ubreu uladan nado kapor bo Jisu la sedang menikai holor jong ulum. Haba ulahikai nganget uni ubreu ulasngap ya ka jikai ka jong trai. Ukam sim na pentot ya ka jikai ka jong trai. Ba uap hadu bo trai unda dep ya ka jikai ka jong. Ba hapreng kipat ba ki babun ka Bible kong lawan uni ubreu bapang niang thole but ngala ban nget akane ko por ba uni ubreu bapang niang thole ula yos ngo ula bana spang kata ka nam ko jong Jesus Christ abangi puli ka gospel ka jong Matthias lenong ka basaw dekot ka ba apply ter ko omne but u Jisu ula lek keleng ka Galilea baro udah hikai haki sinagog jongki But udah yalap ya ke gospel ke hima udah penkhia dia ya ki jingpang baro bat ya ki jingkro baro ru haki brio tika nam jeng u kala priang bat kilai walam hau baro ki bapang ya ki belangat da ki babonjat ki jingpang bat ki jingkordet bat ya ki basyong suat bat ya ki bapang bor bat ya ki bapang yap siliang de te ula penkhia ya ki ngangat uni brio la yo sngo spang ka nam ke jong try bo try ula le ki kamba Haka jim jong kita ki brio ki bapang ki badan haka jing crow ki badan haka jing kordet ki badan hapring ka jing shate ki bo jong ka jingdom ula yo snowbo trau la pen khia trau la pelai lut ya kata ka jim ka joki but hang ni uwan hakmat ka jong try uni brio bapang niang thole but ka bible ko ang ayu chapang ka ni ka jing pang niang thole ngini pet hang ni ka por Leviticus nong phat lai record ka balai ko ang kumni utau lingdo ti un khmi Yet ya kata ka prom kabaha kata ka snedo jong u bat lado snyo akata ka prom ula kelali bat lada ka prom ka imat kam jeliu ya ka snedo jong u kalong ka jingpang niang thole bat utau ulingdo un kmiyet ya ka bat un rai bam kho ya u bat kani ka jingpang ka sedang na itai prom bat hata ka prom haba ka kelali ka Bible ko ong haba ulingdo u kmi ya kata ka jingpang ka Bible ko ong ba uni udan ka jingpang niang tholi ba la rai bam khut ya uni ubreu ba kinong wat ya ka jing start ru ki kren spang ka ni ka jingpang niang tholi hot aka por jo ka Bible ka ni ka jingpang ka de ba ka wanra ya ka jingyap aka met ka jong breu ngi ai ngu pat yo try ka ni ki sngi ka bamenta limba ka jing start science lala ban pen khia ya ka ni ka jingpang But hakapo joka Bible haba ubriu yo kani ka jingpang ka David stang ka jingyam ka baap ya uni ubriu. But ki brio joka jing start ru ki ong ba kani ka jingpang ka bakta kita ki peripheral nervous system. Lani ka bakta ya kata ka bor joka jing sothu ha kani ka met ka jong ubriu ki kti ki kejat ke baro bran ka jing snow ka ktalut bat ka penlong reben ya kata ka do ka jong u bat kala ban ong khtin phareng ka penlong nom ya kita ki dokot met ki jong u ki ju ong ru ba ki brio ki yo ya ni ka jingpang niang thole haba ki yat ba ki yo mau ki yo prek le ni ki yat ha ka ding ma balai kim don shu ka bo jong ka jing su thu ha kata ka met ka jong ki ka feeling kam don shu bat haba ki yo ha ka ding le ni ki yo aki mau le ni ki prek
cầm đơn số cái jing ta này cầm đơn số cái jing pang hak ta kamet cái jong kia but ki ju ong ru bakani cái jing pang kalong cái jing pang ka basma hay baka do cái jong brio ka puot hay baka do cái jong brio ka hap but kani cái jing pang ka pur ru siya kamet cái jong brio baro ka tien cái jong blay ka krenya kata bangi puli Leviticus biang lenong khatlai de khaba nyau ko ongom ni rei la da kata ka prum kadang nang kham yar bun hakasni anda ulingdo ulakmi yet ya u da ka barai u bakhu ya u ka dei ban pin khmi sa si sien ha ulingdo ba ka Bible ko ong kata ka prum ka nang kham yar bun hakasni ba kani ka jingpang ka de ka jingpang hei ba ka pur hakari ka met ka jong ubril but ya uni ubril la rai bam khu da ulingdo Barka Bible ru ko ong komno shpang kata ya bagi puli biang ka kitab Leviticus lenong bakhat lai de khat ba sau ter ko ong ni uni ulong ubriu bapang niang tholi ulong bam khot ken bat uling do unrai bam khot ya u nado hado ka jingpang sneu ka don ha ka khli jong u bat kani ka jingpang ula ban rai uling do nado hado bakata ka jingpang sneu ka don ha ka khli ka jong u ka bomot kat pat khot kan ga jingpang uni ubriu umpat long ubriu uba khot un sakut sa ubriu ubam khot ba ko ong dru de tiu tau ba pang nyang tholi hau ba don ha ka ta ga jingpang sneu yaki jan jong u on kat no ba ka clear jong u kan sa lingkhau bat un tap ya ladi hadu kar myang shin tur jong u ka ba shaneng hadien kata un perta uba tengit kita kisngi baro ki basa hau hakata ka jingpang nyong thali un khen bam khu yu ulong bam khu ken ka dei ban un shong kerpang wei breu bar ka jaka shong ne jong u ka long shabar ka jaka shong dara bar ka Bible ka itho shu shupang ka ni ka jingpang hei ba uni breu ubayo ka ni ka jingpang nyang tholi ulong tau breu ubhap ka ya ta ka khli ka jong u uni usnyu jong u long lengau bar uhap tab ya ka ni ka shintur ke basaneng ke jong u baru abong habau yai u habong ubat tengit lani ngalaban ong ha ka we kan tien u habong ubam khuot bar kisngi ki basa ki jong u ha kata ka jingpang nyang tholi un ken bam khuot u ulong bam khuot ken dei ba un shong kerpang we breu ba ka Bible ka ong ba u dei ban shong kerpang we breu bar ka jaka shong ne jong u kan long shabar ka jaka shong dara bar ka jaka shong ne ka jong u kan long shabar ka jaka shong dara hot ane ka por ba tho ka kitab Leviticus Moses ulayo no blay bat ha to ka por ki Israel ki dangdan ha kri khla kim pat yo ban rung sha kari kanan takraw ki shong ha ke tak yeng dara bat la da unu nu breu don ka ni ka jingpang nyang thole hab lei ban shong shabar jong ka yeng dara bangala ban ong ru hakini ki sngi ka bamenta hai bengi I ba ka ni ka jingpang covid ka don hakini ki ri ka jong I ha ka perthai ru bar ko we ngilai ino do menchim snam ya kata hei ki brio ki bayo ni ka jingpang kiap pan kerpang ila dia la ne ngala ban ong kiap shong quarantine kimbet ban ya khle bat ki brio nama belai di ki ya khle ki brio kila ban yo ya ni ka ju ka jingpang kum juru habau new brio ba pang nyang thole la ban ya khle bat ka imlang ka salang nama belai utang shue khle ki we ru kin bet bat ki ju ong ru ha to ka por habau na wan shikisnong uhap yat ala dia uhap buat ka distance kumbasan po mitari ay nakiway ki brio bar uhap perta bam khoi shisha habangi imen chip snam habakawan kan ka klam covid ngi habangi hap shong quarantine ngi hap shong tang khat saus ngi then is post ngi andala dap ngilala ban let biang shaka kam ka jongi shaka jing im ka jongi handai ka basong si do kalong kani uniu brio habo yo kan ka jingpang nyong thole kat umpat khoi na kan ka jingpang la bandan menta bat ki imlang bat ka salang ngangai uniu breu don la ka jong ki khon ki kti ngangai uniu breu udon la ka jong ka kurem udon la ka jong ka ye ka sam bat ngangai ka de ka ba e tam do yu bau hap shong jingai la ki no balai utang shuan bat ki ka ba ma yo ma kiru ki bet ba kata ka de ka ba e tam do yu breu bau un shong marwai hot iji e ba ka ni ka covid ka wan ngi ju asngo ni ki brio ki bad shong quarantine ki ong so ban biet ban shong quarantine marway perkhat lei abu new brio kat no kata ka jiso si ka don hapo ka jim ka jong un bahwap shong marway hap jinga na la ka jong ka yeng na la ka jong ka kurem na la ka jong ki khon ki kti ngai ka khta bha ya ka jing mut ka jing perkhat ka jong u ngai ka khta bhai kata
mar abaw niu brio uya sngo shapang Jesus Christ ka ktien ka jong blay ko ang ka jinget ka wan na bayo sngo bat bayo sngo nganget ka jinget ka ladon haw niu brio habaw uya sngo shapang ka takanam ka jong try bawla pen khia ki babun ki badan ha ka jingpang kordet ki badan ha ka jingpang suat ki badan ha ka jing kro habaw la uya sngo ya ka takanam ka jong try uang ngan let shaw niu try but abaw let ula ong yung neutral ula wan khmat ka jong neutral kintin ki ong kumne hakmi ru ubapang nyang tholi ula wan bat ula mani dem yu uda ong ko kan rat la de mon me laban pun khu yanga bat uni brio nganget ula long desperate ha de ka por ula long desperate ban yo ya kata ka jing pen khia neutral ula phai killing do kim laban pen khia yu ula phai ki brio ki bestat kini ki brio ki bestat kim laban pen khia yu Reha bau yos ngau ya ka kerteng ka jong try ula phai shu try ula nget bau new try ula liat ki kamba bat ula mi ru da ka jinget bat ha bau la wan khmat ka jong try ula mani dem yu ula mani dem ula penret ya la dia ula penret ya la dia bat ka bible ru ka pen kan ma ngi chapang ka gospel ka jong Marcus long basan kai thu ingi hang tu brio ubashang kusut ubrio na gadara habaw i bo Jesus Christ lawan wi i bo Jesus Christ uwan cha jan jang uda dem but uda mani kabatau ya ka jing penret kabatau ba uburam ya utrai but uniru ubrio ba pang nyang thole uburam ya utrai uda wan uda dem hakmat ka jong trai baru ang lada meman melaban pun khot ukam hukum trai pun khot yang namang don kani ka jing pang nyang thole ndai em uang lada meman lada memon pen khia mod uang try lada memon melaban pen khia yanga bara bau try upet you ka gospel ka jong Marcus le nomor nikong hani de khot ba sau pui kong tiu jisu habo ula sosen ula kner la kiti bo ula kta you habo new brio ula dem ban mani yo try u jisu habo pet cha udap da ka jing sosen usoson nam tau new brio nganget uji suru atip apa dan gajing pang nyau thale uhap long marwe ula sosen bola long marwe ngam tip kanus nam ula dan gajing pang ula sosen nam tau uni brio para ba uji Christ upechu kumjuru ke bible sutanat kapan kan mawi abangi pulih sampai si spalai ko ong bau blay long basuki ban bitar ubakerai gajing sen baga jing sen gajang kaya ne syaki bam chukut bar ula sosen uni brio bara bau lak mi shu ulak tai bar ulak kren yu bar ulang tolong khoi bara ka po bau ulak tai bar ulak kren yu uni brio la long khoi na kata ka jing pang nyong tholi ka badan ha ta ka met ka jang nganget chwa bom pat yo ka jing pen khia chwa bom pat yo ka jing pen khoi kani ka do ka jang kani ka do ka jang ka long ka do ka bapon rai ha ka por ba kta utrai hamar ka por bau ulak kren utrai wi iya kata ka do ka jong ka long khoi na ka bapot ka kelas ka bampot kata ka di ka bor ka jong try kata ka di ka bor ka jong try na mau ususan namanta uni ubrio kumjuru nganget yo dan pening jong fi ka ni singi haba fi pet yang ni ka program fidana pening ka jing pang ka jing stom ngam tep ka no stem pila thia ha ka to ka jing pang ka jing stom ka jong fi ngam tep pila wat gi babun kin nong pen khia pila wat iki jing start na ki babon ban pen khia itu ka jing pang ka jong fi andai klam la ngoi fi dan ka khubor ka bapha ka ni ka si ba fin long ko muni ubrio ha paren ki pat ba ki babon ula let show try ula can do ila ka jong ka jing im ha ki ki por ha ba ki brio ki yo ya ka ni ka jing pang ngangai ru aba ki wan kendu iki brio kin sha len thamau ukam nyo ya kata wangan kendu be la ka jong ka jing im tambangan kendu yau new Jesus Christ bau new Jesus Christ ula ban pen khiai kum joro ka jim ka jong fi ha ka ni ka si fla phai ki babon nei ha ka ni ka singi ai ka ni ka khubor ka bapha ba fin phai show try ba du try ubala ban ktai fi du try ubala ban pen khiai fi udap da ka jing sne bo pe chapi wanum pen e show itu ka don ka jong fi phai show try on try pen khiai ga utrai pen khiai fi na to ka jing pang ka ba fi don ma uni du blay bangi shakri long blay bakra
long blay lo ki blay baro haka shi kentien ka ba Ukraine ka jingpang nyong tholi ka la khot no brio bar haka shi kentien ka ba Ukraine ka jim ka jong fi ngai ka to ka jingpang ru ka na khoi chi sunan na to ka men ka jong fi bangan poi pat shkani ka wei benta pat kani ka jingpang nyong tholi ka isrim kum ka ei kani ka jingpang nyong tholi ka isrim kum ka jingpang jong ka pop u Jesus Christ wang ki bakhia kim nan kam yu nong pen khia hanai ki bapang wang am lawan man khot iki ba hok hanai lawan man khot iki ba pom sha ka jing kala ka bomod ni su thu ne am ngi don ka ni ka jing pang jo ka pop ha ka jing em ka jomi ni su thu ne am ngi don kam yo nong pen khia ha ka jing em ka jomi au fi ka bible ka patai shai ka ong ki bakhia kim nan kam yo nong pen khia hanai tang ki bapang ni ki bapang ha ka ni ka pop ni su thu ne am ngi don kam you tryมันเป็นขี้ยงี้น้ำมันตรายหลักการใช้กันอยู่คำชมลาวันมันคอดอีกบ่ฮอกกับไบเบิลกองเรียกลาวันมันคอดยากิตากิบ่ปอบชากับจิงกลากับบะมุดลาวันมันคอดอย่างง่าบัดเดียพี่ชากับตากับจิงกลากับบะมุดบัดอุยเป็นนิสเรียมบางงานงานเป็นนิสเรียมอย่างนี้กับจิงพังยองทอลีกุมกับจิงพังจิงกับปอบให้บักกับปอบรู้กับsedang sukiหากับจิงเอ็มกับจงอีบัดหาดินกับตากับปูร์บัดหาบักอันนี้กับปอบกับปูร์หากับจิงเอ็มกับจงอีteng ilong ki beri ke belasah kentat no habangi yat sa hangani ka pop habangi im sa hangani ka pop ka im lang ka sa lang ru ka kentat no ya ka jim ka jong pi ngam tep ya nu akran ni ka sing henrai babu na kran ya dan apreng jong fi fila im ha ka klim fila im ha ka auria fila im ha ka ta ka jing kerni jong ki jing buat jong ki drugs ka jing buat jong ka kiat fila julong kita ki beri ke baju tu pila julong kita ki beri ki bapenyap beriu pila julong kita ki beri ki bapop am tep ki e bapop ba fila le handai haba fidan kani ka jingpang pinum la ban pai shendo ba udi new try ubala ban kata ifi udi new try ubala ban pen khia ifi ka bible ko ong na ka kitab Leviticus hi ka kran to ke e ba new beriu kata la de ka jana de ka snie la hab de ban thang lut ha ta ka ding na ma bele hab thang ka dingมาเบลยยกปูร์ปัดเอเนกจิงปังยองทะเลชักเวกิเบรียวคุมจูรุอาบังีอิมซาฮักตะกับปอบอาบังียัดซาฮักตะกับปอบกับไบเบิลก็องบักกับไบนองจกับปอบกันลองกับจิงยับบาราบังียับฮักกับปอบกันมาพายกันนี่ก็เวบังีชาทังฮักตะกับดิ่งกับบัมจุกดกับจงตรายฮักตะกับปุงจกับดิ่งบักตากับลองกับปอร์กับเชิดไข่ตัมดูยาวโนเบรียวอาบัฟิสุทุฟิดานี่กันนี่กับจิงปังฟิได้บันพายชาวตรายฟิได้บันขมิชาวนิวตรายบนนิวตรายยอมเป็นขี้ยาอยากกระตากจิงปังกับจงฟีฮอดกับไบเบิลกับเป็นกันมางี้บ่อมดันอุบหอกอมดันอุเวรุนักคิดที่กับจงปอลสกินงร่วมกับแกรนยากตาบารอกอิบดันหักนี่กับประเทศละได้กิบเรียวกิบารมอิละได้กิบเรียวกิบปอบอิละดูนั่นแหละโนอยากกับบุรมกับจงอุบเลยบัดกับกับใบนองกับบังงี้หับเสียวนั่นตากับปอบกับจงงี้กับได้เบ็ดกับจิงยามงั้นไงพิมพ์กว่าบัญญัติแต่พิมพ์กว่าบัญญัติมีเนาะนั่นตัวปอบมาอุดรอุนองเป็นเขียวว่าอับมันเป็นเขียวพี่อุนิอุบริอุสุโธยากตาอมกว่าบัญญัติหากนี่กับจิงปังเนียงโทเลตะกดาอุมีมันเล็ดมันกันดูยาวตรายมันหาโบกันดูยาวตรายอุตรายอุเป็นเขียวยากตากับจิงปังกับเจ้ากันมาวิกันนี่ก็ไว้อุจิสคริสต์ละวันนามันตาบันซิสปะอยากkita kipop ki jong apa jong fi takraw ka bible ko ang ka bay nong jong pop ka long ka jing yap henry ka jing ai ka jong blay ka long ka jing im ka bam jikot how chris jisu habang alang nget aga kerteng ka jong try ka jing yap ka num apshu inga henry ka ta ka jing im ka bam jikot ka jing ai ka bola ai hanga ba fi ka ka jing im ka bam jikot ka ban up yang ba dia fi war ka bible ka kran shai ka ta bangi puli ka shithi banikong jong petros lenong ka balai dekat bakat pra kentian ko ong kumni na ba ukrisru la sha shitom si sien na mar ki pop uba hok na banta ki bam hok ukris la sha si sien na banta ka de ka pop ka jong fi kan oi fi kan ni ka bible ru ka pen kan ma nge bangi polish thi jong jacob ba shithi baning kong ka jong yohanes ni la long kita ki nong shun ki jong blay ka bible ka kan ya kata baro ki bri ki bale pop ki long no satan ni la long kita ki khun la ling la la ban ong ni la long kita ki mrau ki jong satan ni la long kita ki nong shun ki jong blay namar kani ka jingpang ka pop ka badan hapo ka jim ka jongi
Henry ai ngupat ka ktien ka jong blay ka ai men siem ngi ka pen kan mau ngi bau Jesus Christ ulayap sisien na ka benta ki bapop na ka benta mangi ki nong shun ki jong ublay ngan oi fi ka ni ngi lada dan ki brio ki bashun fi lada dan ki brio ki bale sneer pi hatu fi kloy ban ai ka ta ka jing im na ka benta jong ki nganget unum dan uwei ru ubrio ubokloy ban ai ka jing im na ka benta tau brio Henry utrai ula kloy ban ai ya ka jing im na ka benta jongi ki nong shun ka Bible ka da kran shai ya kata habangi puli ka sithi jong Paul ki nong room lenong ka basan dekat ka ban riu ter ka omni namaru Chris men bangi dang long ki batrat bor hamar ka babyang ka ya ula yap ya pli ya ki bam riu blai haka ya ka babyang uni Chris ula yap na benta ki bam riu blai manu kini ki bam riu blai manga bat mapi ngilong ta kini ki brio ki bam riu blai ki brio ki bla shun do blai ki bala sha penya khlat no na kata ka jing it ka jong blai ringi ai ngu pat nam ta ni ka ktien kwang hakapor hakaya ka babyang u Jesus Christ lawan ban yap na benta ki bam riu blai kum juru kong namar om judon uban yap ya pli ya ubahok Henry le se don uban dan nod wat ban yap ya pli ya ubah husband let's say la don ubrio bo le bhai ka jim ka jongfi nganget pi kloy ban yap nam tau brio re la da ubrio le sneu nam ta jongfi onum dan hiru we ubrio ba kloy ban IT ila ka jong ka jim nam tau brio ba sneu re kata kalong kampong ba utrai ulawan nam ta jongi ki bam brio blai ulawan nam ta jonga ba jongfi ki brio ki ba pop ba ka Bible ko ong dekat ba pra ko ong henry ublai ula pen isnai la ka jong ka jing ie changi hak ka ba habang idang long ki bapop u Chris layap ya pli yangi baka Bible ka ai ngi kani ka jinkerman yangi ki brio ki bapop u blai ula pen isnai la ka jong ka jing it men ba nga ba ma fi idang long ki nong pop u Chris layap nam ta jong ha ba jong fi holor ka dik pna ula sha nam ta jong ha ba jong fi man siu spa ya kata ka pop ka jong fi ko mo ong mene ka bai nong jong ka pop ka di ka jing yap ula siu spa dala ka jong ka jing im man palat yang apa di fi na kata ka jing yap habangi pediang ya ka di ka jing ai ka jong u ni yo ya ka jing im ka bam jukut ka ba u la ai na man ta jong ha ba jong fi ngam dan kam ai ban le bangan pediang ya ka di ka jing ai ka jong try ngam dan kam ban le ki kam ki jong a ring ka we ka ba dan kam ban pediang yu Jesus Christ ha ka jing ka jong a yo dan apreng jong fi ha ka di ka sngi ba pet ya ka di ka program pila sa kan tat no ala ka jong ka yeng ka sem pila sa kan tat no na ki bahiyeng ki ba sem ki jong fi pila sa kan tat no na ta ka imlang ka salang kan mau ka ktien ka jong blai ko nganom eno fi lemning kan tat no fi ka gospel ka jong Yohanes lenong ban riu ko Jesus Christ udah kan shai ba baro kita ki ba ukpa ai hanga dalele nganom kan tat no iki haba fi one show try fi one ra bat kan ni ka jingket ha ka GM ka jong fi u try ang dalele ru nganom kan tat no ya fi takada uni ubriu bapang nyong thali udan kata ka jingket ba kata ka jingket ka di ka jingpang nyong thali ha ta ka met ka jong ban uwan ban bread lut ha ki kijat ki jong try ba ba bread u yo mat ya ka jingpan khoi ya ka jim ka jong takada ka ktien ka jong blai ka ai min sim to wan hanga fi borok ki bathat ki bakhya ka jingket dengan penjam u try uda ai ka di ka open invitation fi dan ka jingket wan fi dan kata ka jingpang jong pop wan di mangaban ai kata ka jingsok ka jim ka jong fi wang wan man bread lot ti ya kata ka jingkit ka bakhya ka jong fi wang tengan penjam ya kata ka jingkit ka jong fi fim day ti ma fi ban ba ya kata ka jingkit de try bala ba ya kata ka jingkit man arjan snem man chwa halo ka ding pna da ka bola siu spa na man taki pop ki jong fi ba kum juro ka sngi ka balai ula mi pat ba kum juro bang mangiru ngin mi pat ha bang ilanget ha ka kerteng ka jong try kan ma ba babon fi em fi sumha ka pop la fi em sa fi ya sa kan ka lenti kan warai ka jingyap bat am tang warai ka jingyap kan warai ka jingyap ka bakan jam sim bakata ka dei hakapong ka jong ka ding bakan long ka po ka ba shir kai tamdo wanum kwa ya kata kat baka po ka dang biang pai shonu try uni ubre usu thu ba unda shong sa ka jingyap kan sawan takadaw umi ban pai shu try kum juro da fi im sa ha to ka pop ka jingyap kan ap ya fi takadaw mino no ka to ka pop
บัดพายชูตรายบ่ตรายอุยอบันขตายฟีอุตรายอุยอบันเป็นขี้ฟีที่จงปอชกินองรวมตัวขัดกระปาดเอวตรายเตียวอุ่นเป็นเอ็มฮับฟีขัดกระปาดอยากกระเต็งกระจงตรายอุตรายอุ่นเป็นเอ็มอยากกระตากระจีเอ็มกระจงฟีกระเตียนกระจงเบลก็งิมดันคำเอบังเงินเล่งิมดันคำตั้งเงินก็เวยบักตาบังเงินบันพลานักกระจงกิชนเตอร์กับไบเบิลก็อังฮับฟีพลานักกระจงกิชนเตอร์บูจิสูลงตรายบัดฮับฟีเงียดฮักกระจงกระดอนนบูเบลเราเป็นมีปัดเยอูนักกิบายาบเป็นเอ็มพิมนันกำบันเลยฮักอันนี้ก็สิ่งฟิลันกำตามันพลายาวนิวเบลฟิลันกำมันพลาบัฟิลงเตาเบรียวบัพอบอุลาวันขนังนามันตาจงฟีอุลาวันขนังนามันตากิปอบกิจงฟีวันนมเลรานอุนิวเบรียวชมลาเลรานวันลากิดันกิปัดบากิบาบุนกิดันบรุตรายในอุนิวเบรียวชมลาเลรานมันวันฮักมาร์กจงตรายฮักอันนี้ก็สิ่งบาบุนกิเบรียวกิฮักปอบเรื่องนี้ก็เตียนกันดีนามันตาจงฟีวันนมเลรานบันมีเนาะนักตุกปอบมาตรายดังอับซายาพีอุลาวันตั้งนามันตาจงพีบัดอุดักว่ามันเป็นทำไมยากตากจีเอ็มกับจงฟีอุตรายอุลาเป็นคุยอยู่ในบริวนักบับอุดชักบับอุดอุลาเป็นคุยยากตากดอกกับจงกุมจูรุอุตรายเป็นคุยยากจีเอ็มกับจงฟีนักตากบับอุดชักบับอุดนาเตาบริวบริมชาวเตาบริวบัดทำไมอุตรายเป็นกลายากตากจีเอ็มกับจงฟีหากอันนี้ก็สิ่งที่ตั้งนามันตาจงฟีบัฟินวันบัฟินเบรดลุดยากีเอกีบาร์โรหากกิจจัดกิจงตรายjuru kan ni kesingi kuat mangkran ya fi ya fi don apa yang jing pang ke jing stom bak kan ni jing pang ke jing stom kawan nama flat le pom bat ki doktor ki IV tang lagi benai le tang lagi snam ba fi fin em chano fin pai pla long ubriu badu jing kermen ngoi fi bom don jing kermen udon ke jing kermen how try wan pen e show itu ka don ke jong pi ha kan ni kesingi pediang yu dem hapo jong mane ya penred au kom bau ni brio bapang ni tholi ula mane ula penred nga ong fi penred akhmat ka jong ni try wanum pen e shu itu ka donor ka jong pi wanum sha bu syaitan unya lami pi syaitan ka jing yap wanum sha ya kita bakin wana ka jing ka jong fi ni try wai ka jing kan men bakata ka jing kan men ka di fin pediang no yu ha ka jing ka jong fi bau la ban pen khia ya kata ka jing ka jong fi ban ya ka jing pen khia bakan jadoคำกอดดูกันดีกับจีเป็นขี้ยบักกันจำเสียมบทรางเป็นขี้ยอยากกระตุกกับมันเสียมกับจงฟีบัฟฟินนมยับชิบัมจุกุดให้ได้บัฟฟินเอ็มชิบัมจุกุดหากกันดีกับสิ่งกับไบเบิลก็องรู้หากกับกอสเปลกับจงมาธิอัสนั่นน้องบาอัดพวยกินน้องครองบักกินนูตีกันรงชัวชิกิมากับจงเบลย์เบลย์ก็องกินน้องครองบักกินนูตีมากินดีกินนี่กิบริวกิบลาดอนกระตากระจิมมดมันกลากับบมดกิลาดอนมันพายชูตรายบันเปียงอยู่ตรายหากจีเอ็มกับจงฟีงอยฟีฮับเนงกินบุญตั้งกิบริวกิบปอบกินบุญกิบริวกิบปอบนำมาเบลย์กิลาเปียงอยู่คริสหากจีเอ็มกับจงฟีกุมจูรุกันนี่ก็สิ่งงอยฟีงไอฟีกันนี่ก็อินวิเทชันฟิมนั้นคำมาเลยเลยก็ดันคำมีฟีตามฟิมเปียงโนอยู่นิวตรายหากจีเอ็มกับจงฟีงาดันหากนี่ก็ปอดบันยารับเอฟีบันไอมันเซียมเอฟีบางขวาบันด้วยนามันตาจงฟีหากตัวก็จักรบัฟฟีดอนกว่าฟินร้ายกิตีกิจงฟีบัฟินโบดอีกนี่ก็จิงด้วยนาเดียนจงฮะฟินโบดอีกนี่ก็จิงด้วยฟินองตรายจิสุไงงูชิชาเป็นมาลายับนำตากิปอบกิจงฮะไงงูบันนับเนงมาลาวันชักนี่ก็ขันโดบันเป็นเอ็มยังงาอุบลงอุนงชูนุจงเมงาเล่ปอบอัคมัดก็จงเมงาเล่ปรชะยากมันก็จงเมเรื่องไงงูบันเป็นชมลักกันตัดยังงาไงงูบันมีอิสเอยังงาบางคนนี่ก็สิ่งวันมันเป็นเร็ดอัคมัดก็จงเมบางวันมันเปลี่ยนยังเมก็อุนงเป็นเอ็มหากจีเอ็มก็จงอาสัตว์คูดแล้วก็สนามก็จงเมก็ try กันนี่ฮิปฮอปก็จงอาบรรดาดุกอันนี้ก็สิ่งงั้นลองจิงเท้าบัดทำไมงั้นลองอุคูนจงเมบัดมันลองอุเบลย์หากจีเอ็มก็จงอาทอรุยกระเตงก็จงอาหากคิตาบก็จงก็จิงเป็นเอ็มบัดนังเป็นจานายชิวๆอยากจีเอ็มก็จงอานังนี่ชักมันapaan bergadem gini baru kata Jesus Kristus belong nong penim jingi, amen. Ke Bible ke ayat mensi ke Gospel ke jong Yohanes lemonikong, kat kita ke balap pedang Yukris yang kita lakukan kikun ke jong belai, ke balap nget agak kerteng ke jong try, agak ni kesengi pelak nget agak kerteng ke jong New Jesus Kristus, bat agak ni kesengi pim desu ki merau, pim desu ki beri ki bapop, agak ni kesengi pelak de kikun ke jong belai, nama pelak nget agak kerteng ke jong Jesus Kristus, bat nang ni syakmat ru
ngakwa fi ba fin san hak tien ka jong play kam kut tang han ka jing penem akwaru ba fin san hak ni ka tien ka jong play ba fin let chi jing shikri ki ba sa ka ta tien ka ba bhatam hak ka jing ka jong fi yo fi ongru hak ni ka sngi yo fi ong shanungan let ngam tip shanungan let Henry ngai fi kan invitation ru ba fi laban wan man kan do ngi shani ka office jong ka potnet kebenaran apa nang thamai idan kan ka jaka nadu ka sngi ka ba hadu ka sngi sajan nadu ka po khawish teng step hadu ka por henry buje ni khot ifi wan bangin yo pisan ifi hakan ka ktien ka jong play ba kum juru kam sim lakut tang kum ni kam sim lakut tang bau ni ubrio la yo mat ya kata ka jiput khot haka jim ka jong ka bible ru ka ai ngi ka jing kerman habangi puli gospel ka jong markus nang banikong de khot sab sar ta tangin puli kam ni kong bar ulong hau sumar men om yathu e hanu nrai khilin no pen ieldi hauling do batu ango nakabanta ka jingkhu jongme yaki eki ru ki bau moses ula hukum ya ka banlong ka jing phlai ki henrei habau ula mino ula sedang ban pen bana hau bat ban pen priang keleng ya ka ktien ka bau jisu ya ka ta ka ktien bar ka bible hani ka ong ba uni ubrio haba jisu ula pen khiai ong khile pen i shakiling do bat ai kata ka hukum ka bau moses ula hukum rei uni ubrio u khamle kata ula pen bana ya ke ege botrai ula le haka jing im ke jong kum juro haka ni kasngi hot planong jing thau ba thamai pla da pdyang new jesus christ haka jing ke jong pi pen bana ya ke ege botrai ula le nam ta jong pi pen bana ka kerteng ke jong trai sakhi ya ka ni ka kerteng ke jong trai ngai utrai un kerku utrai un perchat bor ya ka jing im ke jong pi kum juro ka ni kasngi kwa banduai nam tu ki bapang ki bistom pi pet ya ka ni ka program kumbau jisu la pen khut yuni bapang nyong thole on pen khiaro ya ki jing pang ki jing stom ha ka met ka jong fi ka bible ka la kran shai ya kata ki breu ki la nget ha ka kerteng ka jong trai ki breu ki la nget bau jisu la pen khia ki bapang ha ka jing kro ki badan ha ka jing kordet ki badan ha ka jing shate sha khom ki bo jo ka jing dom ni duai ha ba fi fi nget try and plat lot ya pi na ta ka jing pang ka ba ka don ha ka met ka jong fi ngi lai ban duai nam ta jong fi ha ne po sai sen trying wan biang khamak ka jomi ko try de ko po ko try trying i duai ko try nan tani ki khon ki jomi ko try ki bla dan apre ka jing pang ka jing stom ko try ha ta kam met ka jong ki try da bobun bun snam ko try ka ni ka jing pang kala te kala khomi ki ko try jisu and I try ka ni ka sngi ko try ba kila yo sngawi ka ni ka ktien ko try nget ko try ha ka ni ka ktien ko try mar try ba bun ko try jisu ba kila yo sngawi ka kerteng ka jomi kila sngawi ko try ka ta ka nam ko try kila sngaw ko try jisu ba mela pen khia ki ba bun try abi ki ni ki brir ko try ki nget ko try ba mela ban pen khia ya ko to ka jing pang ko try ha ka ta ka met ka jong ki ko try jisu try ka jing kro ka jing stom baro try mela ri ma me bala balo ko try jisu halo ka ding phana ko try bat na ka ni ka jaga ka ni ka sngi ko try ngi pen bana leng ba ka jesus nam ka jong me ko try ka jing pen khia ko try ka tu ko try ha ka ta ka met ka jong ki ko try jisu ba ga nget ko try jisu kin pediang da ka jing nget ko try ha ka ni ka sngi ngi pan ngi da dem ngi baro ka teng jesus Christ belong no penim jingi amen nget sha ka ni ka tien ka lolong sha ka jing ku ha ka jim ka jong fi aba fila yo ya ka jing ku share lem cheki way ba ki way ru kin yo ya ka jing ku limba ka ni ka ktien ba kum juru nga kwa ban per kan ma biang ye fi ya ro na preng jong fi ka ni ka sngi fidang kwa shu i ka jing slok ni fidang kwa i ka jing duai pila ban fu ni ki number wa fi ya ti screen ki jong fi na de fila ban kan do ngi sha ni ka office jong ka potnet ka barana pa apa nang thamai nang khriam te tat ado ngi sham yang pat aku ka sngi news im ja ka jing sok ulari kalam fi baro amen